MLA kanongkrem constituency uba Ardent mila basayo moj menin kesngi ulayo ban sam yaki skim syakinong shnong kanongkrem constituency bat hakane kejingelang rengkat bat kipajba ula ongru ba kata kashpaulak tengka kamla ban biang bandap lut ya barok khot kipajba bat Lada sam tang kumbasan hajar kandap tang yaki ars pa Ngut kipajba bat kala lut no hi sindon bat ula ongru ba Dawai ru ya kata kapisa udai ban ai hok ya kita kibadai ban yo bat umdai ban suai kelumar kat sebalap ru Kay ka bank account jungi sya ka bank ka jungki ngapan ni ki bank account jungki bat nga pha pisa lai no tang gitu ki badan jinge ka bank ka bangi hapan ai da ka pisa ngi persyang ban kiar ban ai da ka pisa de na mar ka daw nagaliang ka jongana do bang sedang ban ikon election ngo ba ka ying jung MLA kan de ka ying ban peniang lain by Dawai boycott by Islam nega jingko aga jingkolong baka Sorkar ka deban Pynbiang ki jaka sumar ngangam snowdon kami kata ka sipolak bapin ayang aban ay by Dawai naman ngamla ban Pynbiang lut iki ba teng haban buri yano kumno ban ay hapay tinggi kep ki badi ban ay mla ban susam ba sipolak pimdap ladang ay tang san hajar yeiwe ibapang inong pang haka constituency tang arspa ngot la lut kata ka sipolak long hi bani thu khana tang aspa ngot sei boy pang constituency nyimla ban Pynbiang lut nama kata ngi smu sep ting bangin pen bana bangi don ni kata ka sekolah ngi ai ha bangi tip bat ngi tip ru ya ki bangi ai ki ba de hok sisa nei la dang le supen bana bagadon kata ka sipho ka arpholak nga thai unong yang lain hang de ban abai roi ubam de hok ru ni wan yang lain hang ni dei nam de ne takadaw balai phi thu khana thang ki sekolah balai phi me thu khana kumnu phisa me ka arspa san pholak lembat ki wei ki scheme ki baga Sorkar ki nongeram joka voice of the people party haba ki ong ki pai ba kamdan kata ka bhai Dawai ka bamot ndei banwan yang lain hi yung MLA bat ka ei ka badan ka bangingi ai su pai ba ka dei kata ka belamang bat ngin hab ban da tho the bishar ya ki kep ki bangi dei ban ai mla ban su ong kat bawan hiing ban ai kata ka san spa syajar dan jemut ban ai bhai Dawai dan bon yuan pan by Dawai hang ni hang ha dalai kren la kata ka by Dawai poi suka by kali na ka by kali poi suka alak ano tang san pho tang ka si spa tang tau de nong ko awai Dawai sisa mar kata ka daw pila iya kini kisi kilemi ki hakilat patai khubor bagi don kita ki MLA ki bakran sirhem ya kata ka spolak bagi ai ngiru ngimdei hi bangi pam saladi nganong ipi tang bang ni sukwa panong o kada than kani ka sipolak ka pendu thea ka penleng ai ngi namar bangimla ban pendap ya boro obadan kam ka bai Dawai menta giwan ki brihuni wan yam bagabil ka apoi silak prapo arlak tam kat ba ka kendon bangi de ban ai leng ba kata ka diji kam sya apalat ingi ke khatsan hajar mudur ban ai tang khatsan hajar ya ka bangi tip ka bil ka po hidu silak citeng arlak mut ka sok kamen sim jengi la ka Sorkar ka ko ban ai kalau dia banai ni di polak ni kan kenang bagi di pang di pai ba silak siteng ni ai bet silak sampo ajar kan sting sisa kata ka sulong tang ka jing ka jing rukom trekam ka ban penbi yu pai ba ni ko ba di ban Pynbiang ki caka sumar ndai bangin ai bai Dawai na kaleng jingi la ni mio ai kini ngin khamsuk mensim namar bangi yo ka yang ni teng mo ka habadon dawan pan ngidang yo panai la dak lalut ngim don su panai te kumnu kay ngin karen sarong bat kumnu ngin that ru ya kita ki pai ba bapli ki bon haying jungi bonon pan bai Dawai bangin dai thu bangi sam bai Dawai mangi kam dai mar kata habangi ngi ong ngim pen slori ki pai ba ban pan bai Dawai namar ngi kwa ba lingba kani ka MLA scheme kani ka ka bangi ngi ju pentre kami ka MLA scheme habashai ban nga ju ong ban ngan ong biang ha kani ka por ka bamanta tho ya kani ka jing ai jing khen kami ne am arspa san pholak kani kajing penbenta kajing ye kani ke scheme kami ne arspa san pulailak bat kani ka ISYDP namar kiwe tempat pelak ke Sorkar tengah pala bani tenamar kata kadaw nga syukwa ba ki pai ba kin sha imdei tang ki pai ba jangan nong krem de ki pai ba ki basngap ye kani ke khubor mo baki MLA jong ka voice of the people party bat ka voice of the people party haba ka kren manum penslori ki pai ba abakin wan pandawai shing
by the way, boycott by swa Shing MLA namar ngi kwa ban pentri kam hok e ke MLA scheme. But by tai baka Sorkar kamang shipolak empat biang yengi bangini thuk khana sarong bangila ban Pynbiang by Dawai ya kipat ba hapo ke constituency. Ni bang ya rok ki beri ki bekerdu ki beri ki bedan apa ngi jinga im cukwa bi menu benda tit thandu ya kata. Mau namar ta ko kipat ba bi kini ka bang shikwa ban Pynbiang. Ya kini ke scene ke pemerintah ngalapin benta ya kini ke scheme ha kini ko kom siapa. But the kendu bagan mi aspasan polak ini arklor siteng. Kebening kong ngalamang nriu pau teli ki yeng baduk. Nriu pau teli ki yeng baduk aga dor nyo pusan haja. Aga jing sisa ngalamang nriu pau san pau teli aga dor silap tenrei ka Sorkar kong hima ban mang silap. Hia ban mang baik maksimum kali nyo pusan haja. Tengah hap ban le no komta nyo pusan haja nriu pau yeng kalong sausan la ken sausan la ma nyo pusan haja nriu pau yeng kamut sausan la kabar penmang nakamenta ban marmot iki yeng le ban penkha kamera kum tu ko jerap mo haga constituency ke bangai penmang arspa tuli ki yeng haga dor apusan haja digani kalong san pola nangka kajirap iki nongrap leni kini ki baitre ki kambarit barya ibu dukan bakum ta teter samspa yeng agado shipo jar kamut san pola kare yo ya kenya nangka kalau penmang ban shna ka kamera kelas ya ka pamlakrai presbyterian secondary school hamauthria arpola tumot ka nong kan nukhain sausan sanpho arpola nang khain no nangta ka school halum kan sai kharalak sanpho hajar ka school ha nongkrem presbyterian secondary school nongkrem maupun thau khat sanlak ka school kamra school hapo St John Bosco like call Mauri Shipaula kini jaga ki ba le se nimda dan than chup ka space ka he nanta ka ying school hapo HL Mizo LP school madan meeting Shipaula nanta ka boundary ka school hapo Unitarian Hedrick Memorial School hapo Nongkram Arlak Shiteng nangka ka jing snai ka podium ka gallery hapo like call football ground khat sanlak kani ka first phase kamdap tang khat sanlak nginapan aibiang digla pendek begini nangka ka jing sna maka jing penhe ya kamalan football ringkat ka kenro hapo maupun tau football ground khat sanlak nangka ka jing sna ya ka jing school juga reach Shalom Ministries school for the underprivileged kani ka school beduk lingba kani ka reach Shalom Ministry halak tor sanlak bala kelen kelum gini baro ken kelum gini baro kami arlak o arklur sanpola arspa sanpola te nama bang ong ar spa sanpola lak in play tigani pa kadai ka banan ta ki sports club lingba ka ISYDP Abra F South te lamang nakamta ka madan the thing sports club sanpola jar nakamta ka pomlakrai sports club sanpola jar namta ka domusa om khanai gani kadai ka way ne ki club ki bape ki khnaret apo ka jipe ka jikmi jongwe somla ramba jingi badan ke jikle ba arbes khakngor nanta Smith Sports Club Sanpoa Jar Umbruk Sports Club Sanpoa Jar Nongkram Sports Club Sanpoa Jar kamut laila te kini dei pangalapan mang kini ki kerteng snap ngan puri ya ki kerteng jong kini ki